Bun na ngi ngim pat lah ban klet ïa uwei u rishot uba khlaiñ uba skhem ka jaitbynriew Hynñiewtrep, uba la synñiang shibun ki kam bakhraw ha ka jaitbynriew jong ngi. Bad dei ruh une u rangbah uba la ïalam ïa ki para doh para snam ban ïaleh bad dawa ïa ka jylla kaba pura na ka Assam. Don ruh ki para nongïalam kiba la lim la kyllon ha ki pliah lilam ïa la ka ri. Hynrei dei tang une u rangbah u rishot ba skhem u bym shym la ngeit ne kohnguh da ki jingkular ki bym don nongrim satia ïa ka jaitbynriew. Hynrei uba la ïaineh skhem haduh ka khyllipmat kaba khadduh. Ine i dei i Ma Ïeit Hopingstone Lyngdoh. Ha ka 27 tarik u Nailur 2022, ka dei ka sngi dap 7 snem kynthih ka jingkhlad noh i Ma Ïeit Hopingstone Lyngdoh. Ha kane ka sngi na ka liang ka Nakitir ka la ïoh lad ban sakhi ïa ka jingplie ïa u mot dur jong u Ma Ïeit Hopingstone Lyngdoh ha ka shnong Mawphanlur da ka party HSPDP. Ha kane ka sngi la ïadon lang ki paidbah nongshong shnong kiba na jan bad na jngai, ki nongkitkam ka party HSPDP, kiba na Rambrai Jyrngam, President ba rangbah ka HSPDP Bah PK Pangniang, Panbor Ryntathiang, Methodius Dkhar, Martil Mukhim, kynthup ruh ïa u kyrtong ka Umsning Constituency Bah Primson Makdoh, Samla Robert John Kharjahrin, President ka HYC Seng Kmie, kiba ha ïing ha sem bad kiwei kiwei. Sar artat jong ka ïing ka sem Ma Ïeit, ka long ruh ka longkmie jong ka party bad ka ïing ka sem ka jong ki. Nyngkong ngi i mei. Ha ka 15 tarik u Lber 1929, ha ka shnong Mawkyllei, Hima Mawiang, West Khasi Hills District. U dei u khun jong i Bah Hajurshon bad i Kong Yolini Lyngdoh, Nonglait Bamkwai, ha dwar U Blei. U don arngut ki para kynthei, i Kong Dwis bad Sildaris Lyngdoh, Nonglait. U la duh ïa u kpa ha ka por ba u dang dap 5 snem ka rta. Haba u la dap 6 snem, ki khmat jong u ki la matlah. Hynrei haba u la dap 10 snem, u la ïoh biang ïa ka bor jingïohi lyngba ka jingsumar jong u kpa ïeit jong u, u Rahon Singh Marwein, uba la sumar da ki kynbat ha kitei ki 4 snem jong ka jingmatlah. Hapdeng ka jingmatlah, u la ïohi ïa ka jingpule tang lyngba ki jingrwai ïeit ri bad rwai tynrai shaphang ka mariang na u kpa ïeit jong u, lyngba ki jingrwai ïeit ri, uba u ju kynud ïa ki jingrwai shaphang ka jaitbynriew Khasi kaba ïaid lynti naduh ri pdeng pyrthei sha Indus nangta sha Burma, bad sha kane ka thaiñ shatei lam mihngi ka khyndew ba Asia, nangta leit biang sha Burma, nangta sha Manipur bad khatduh poi sha kine ki riewlum Khasi. Ha ka por ba dap 10 snem ka rta, u Ma Ïeit Hopingstone Lyngdoh u la leit ban pule bniah ïa kitei ki jinghikai ba u la ïoh na u kpa ïeit jong u. Dei haba u la dap 11 snem ka rta ba u la sdang ban leit sharai masi sha lum. U la ai jinghikai ruh ïa uwei u sih kyrtong uba la ai kyrteng u Kohtriang, ban peit ïa ka kynhun masi ba don 100 tylli bad blang 100 tylli, katba ma u u dang bun kam ban thaiñ ïa ki jingthaiñ halor u lum. Utei u sih kyrtong u ju wan ban paw bad jubab ha khmat jong u la kumno kumno ruh lai sien ha ka shisngi. Dei lyngba jong u kpa ïeit ruh ba u la ïoh ïa ka jinghikai shaphang ka jingkordor ki kynbat, bad kumjuh ruh u la ïoh ïa ka jingtip bad jinghikai halor ka jingïaid lynti ka jaitbynriew Khasi, Khynriam, Pnar, Bhoi, Maram, Lyngngam, War, Dikko. Katba ki masi ki dang bam phlang, u Ma Ïeit u la pynlut por ruh ban shna smuk u la die hapoh shnong bad die ha sor Shillong ruh ïa ka pisa kaba u la ïoh, ha kaba u die ïa kine ha ka rta kaba 14 snem u la ai ram sha ki paidbah khlem da shim sut, bad lyngba katei ka pisa u la kyrshan ïa lade ban ïoh leit skul. U la sdang ïa ka jingleit skul ha Pariong MT School ha ka por ba u dang pule klas 5 ha ka ME School, bad u la long ruh u nonghikai ha ka Nonglait LP School ha ka por mynstep da kaba ïoh tulop tang 15 tyngka shi bnai. Ha ka por shuti u leh pat ïa ka kam rep kam riang. Ha u snem 1949 u la leit pule sha Government High School Shillong haduh ban da lait matrik, bad ha hostel ka jong u la thung ïa u kum u mess manager da u nongpeit ka jong ka hostel, bad la thung ruh ïa u ban peit ïa ki khynnah ba sah hostel kiba dang don haduh 45 ngut. Namar katei ka kam ba la bynshet ha u, khlem donkam siew bai skul bai hostel bad bai bam na ka hostel ruh, namar u la shakri da kumne. Man la ka miet kata hadien 10 baje u ju treikam da kaba pynbha ïa ki smuk ba u la thied, kaba u thied ha ka dor 8 anna, bad die pat hadien ba u la dep shna ha ka dor 5 tyngka. Kumta shi bnai u ju ïoh pisa palat ban ïakut ïa ka tulop ki officer District Council ha kato ka por. U la bteng pat ïa ka jingpule ha Saint Anthony's College. Dei ha ka por ba u dang pule ha ka Saint Anthony ba u la ïasoh lang bad kiwei ki samla kum ki jong u Horace Hynñiewta, Bah L Gilbert Shullai, Bah Stephen Lyngdoh, Bah Leo Laloo, bad kiwei kiwei kiba ïakhih pyrshah ïa ki jinglong MDC ba shu thung khamtam ïa ki bar jylla ha ka Khasi Jaintia Hills Autonomous District Council. Bad kane ka long ha u snem 1954. Hadien ba u la dep ïa ka ISC examination ba la leit phai sha la shnong, kata sha Mawkyllei, ban ïalam ha kaba ïeng pyrshah ïa ka jingïaleh markynti bad ïapynïap para jaitbynriew. Bad hadien kane u la seng ïa ka Senior Basic School ha ka shnong Lawbyrtun. U la pynrung skul ïa kito kiba pep skul bad ai jinghikai kumno ba kin nang ban rep ban riang, ban thung ïa ki soh ki syntiew ki skut, ri dohkha ri ngap bad ban pynïaid ïew ïa ki. Ïa ki lai ngut ki nonghikai la siew na ka fund jong ka skul, hynrei ïa lade u la hikai khlem tulop. Tang hapoh 5 snem katei ka skul ka la kiew bad pawnam bha, bad u long ruh u nonghikai uba ïarap ei ïa kata ka LP School ha Mawkyllei ha ka por mynstep. Ha ka por janmiet u ju bun kam ha ka rep ka riang, u ju ai jinghikai ruh ïa uwei u ksew uba la jer kyrteng u Klohjak, bad ïa kawei ka miaw ka Pus. Bad kin peit pat sumar ïa ki syier mynsngi. Bad mynmiet utei u ksew bad ka miaw ki shakri ym tang ban peit ïa ki syier, hynrei ïa ki lah ban pynïap ïa ki khnai ruh lada kine ki i donkam, bad kin ym ïoh wan bam ïa ki syier. Wat ha ka shnong ha thaw ruh ka long kumta. U la rung ha u snem 1957 ha ki EITU, ïa kaba la tip kum ka Eastern India Tribal Union. La khot ïa u ban ïakhun ïa ka election MDC sha ka UKJHADC, United Khasi Jaintia Hills Autonomous District Council, haba u la jop nyngkong eh kum u MDC na Umkrem constituency na ka seng EITU. Ha kane ka snem 1962 haduh 1967 u la bat kum u EM in charge jong ka primary education. Bad dei haba kum kane ka por ba u la seng haduh kumba 1800 tylli ki LP school ha Khasi Jaintia State, ha Khasi Jaintia, u la long MDC kumba 36 snem. U la ïaleh ruh ïa ka election MLA ha ka snem 1962, bad bat ïa kane ka kam tad haduh ka sngi ka jingïap ka jong u. Hapdeng kane u la long ruh u CEM ha ka snem 1984, 1989. U la long MLA la kumba 46 snem. U la shimti kum u myntri ka tnat kam poh ïing bad ka tnat pule puthi ha ka snem 1990. U la shimti ruh kum u symbud myntri rangbah, Deputy CM, ha u snem 1983 bad 1998. U la long u myntri ba dei peit ïa ka tnat kam khlaw. 1983 u Myntri ba dei peit ïa ka pla tyngka ka jylla. Bad 2002 u la long u Myntri ïa ka tnat DCA, District Council Affairs, bad Home Guards, bad u la shah jied kum u MP jong ka Shillong Parliamentary ha u snem 1977, 1970. U la long ruh u Deputy CM ha u snem 2008, 2009, ba dei peit ïa ka Home Affairs jong ka sorkar MPA. Haduh saw sien u la long u Deputy CM. Ïa u Ma-Ïeit la tip ruh ïa u kum u Mister 12R. Naduh 1960 u sah ha Jaiaw, hynrei hadien 1991 pat u la shong bad sah ha ka Kynstri Laban. U la jop MLA haduh 11 sien bad MDC hynñiew sien kynthih. U la long u nongïakhih Hill State ba shitrhem bha naduh ki snem 1950 ter ter. Bad dei ka kynhun jong u kaba la ïakhih ban ym pdiang ïa ka Autonomous State, hynrei dei ban dawa beit da ka full-fledged state ne ka jylla kaba pura. Ha u snem 1963 u la shim kum u Chief Organizer ki volunteer jong ka Hill State Movement. 1968, haba ka Indira Gandhi ka la pynbna ïa ka Meghalaya kum ka Autonomous State. Ka kynhun jong u ka la ïakhih pyrshah da kaba rah lama ïong da kaba pyrta artat, "No Hill State, no rest." Namar ka jingbym ïahap bad kiwei pat ki rangbah ïa ka Autonomous State, u Ma-Ïeit bad kiwei pat ki rangbah ki la mih noh na ka APHLC ïa kaba la tip kum ka All Party Hill State Leaders Conference ban ïaseng pat ïa ka HSPDP, kaba ngi ïohi mynta ka Hill State People's Democratic Party, ban dawa ïa ka jylla ba pura. Ki la rah lama ïong bad da ki hajar ngut ki la shah kem bad shah set along hapoh Guwahati ha ka snem 1970. Ka Indira ka la wan plie ïa ka state hadien ba ki volunteers ka HSPDP da ka non-violence direct action jong ka HSPDP hapoh ka jingïalam u Ma-Ïeit ba ka Indira Gandhi, Myntri Rangbah duh ka ri, bam kwai ha dwar U Blei, ka la hap ban mynjur bad ai shisyndon da ka jylla kaba pura. Ha ka snem 1970 la pyllait patok ïa ki hajar ngut ki volunteers ka HSPDP. Dei lyngba kane ka jingïakhih halor ka nongrim "No Hill State, no rest" bad ka non-violence direct action, ka APHLC ka la beh noh ïa u Ma-Ïeit bad u la seng ïa kane ka party kaba ïeit ka jong ngi, ka HSPDP, kaba don haduh mynta kum kawei na ki seng riewlum kaba la san bad rangbah bha. Kum u nongïalam balang haduh ki snem 1946, u la ïeng rynsan ban kren ha ki jingïaseng bah ban ïalap ïa ka ktien U Blei. Ha ka snem 1973 u la shah jied kum u TBN ka Balang Presbyterian Mawkyllei, la ordain ruh ïa u ha ka 2 tarik u Rymphang ha ka snem 1973 ha ka shnong Pariong, Nongstoiñ Presbytery, kaba la long ha ka Balang Nongpyndeng. Halor kane ruh u la long ruh u nongïakit ïa ka kam u kynrad ha ka District Presbytery Synod bad PCI ruh. U la leit ruh sha ka jingïaseng ïalap jong u Billy Graham ha ka snem 1980 hapoh Australia, hapoh Austria. Kum u nongïalam kur, u la long u nongïalam kur Lyngdoh Nonglait. U la shah jied kum u basan ka kur Lyngdoh Nonglait ha ka snem 1972. U la long ruh u myntri jong ka Hima Mawïang. Ki kam kiba khraw bad ki ban sah jingkynmaw junom. U la leit shim bynta ruh ha ka World Uranium Hearing at Austria ha ka snem 1992, Second Global Radioactive Victim Conference ha Berlin, ba la ïashim bynta da ki scientist bad ki jurist ka kylleng ka pyrthei. Ban ai ka jingbatai ruh ha ka jingïalang ba la pynlong da u nongïalam ka liang pyrshah ka Klaus Tschauber, Germany, ha Parliament. U la ïashim bynta ruh ha ka conference kaba ïadei ha ka Environment and Ecology in Cox ha Switzerland, kumjuh ha Paris, France, Ha ka snem 1993, u la ai lecture shaphang kawei ka topic kaba kyrteng Maintenance in Industries in Birmingham, London. Jingshakri jaitbynriew ka jong u Ma-Ïeit ka long kumne. U Ma-Ïeit wat la u don ha ka saiñ pyrthei, hynrei u la shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew khlem tyngkai. U dei u nongïakhih ba radbah ha ka bynta u pud u sam, issue uranium, ban pyrshah Khasi Jaintia State, ban pyrshah ïa ka jingtih uranium bad pynïoh Khasi Jaintia State. Ka reservation policy, u la leit ruh ban ïashim bynta shabari halor ka jingpyrshah ïa une u marpoh khyndew uba long shyrkhei u uranium. U la ïeh noh shadien ïa iwei i para kynthei bad bun ngut ki pyrsa. U la khlad noh ha ka por 1 baje duna ha NEIGRIHMS ha ka 26 tarik Nailar 2015. Khublei shibun.